Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Presiden jong ka memory wu ka kong mikrolinas imli. Henne kasngi kala ong bahagi por bayaki ka sorkar kala ngap ya ka jing dawa jongki. Bat ka sorkar kala aida ka jing tho, syaki halor ka jing dawa ban pen keu ya ka tulom. Henry andangi yo ya ka tulop ha ka khandai bat shipau taring ka tulop karung Henry andangi yo ya ka tulop ka pher na uwei sha uwei pan. Bat kamdan ka jing jan wat kitu ki batrai slem ru ka tulop ki yo kumju. Shushu kala ong ru bangi kemen bangi yo ya ka tulop bathamai. Henry ka jing le siliang jong ka management. Kalong baki balat Islam kiyo ka ju ka tulop bat kitu ki badang suwan trai menta. Pat iwan biang hangye kum ka union jong ka ni ka memory wu Meghalaya EMRI Workers Union. Di ning kong ek nyai ku budaya PCA ki press media ki ba judan rengkat bat ngi man ki por. Di hak ni ka por ngi suwan ban ngi mi perthai biang kum ne di nak daw ba kilai hi kat ni haki tigi benai balalet ngi dan hak jing yakhi bakan management jungi bak sarkar ban bat ka sarkar te ban yu tamba i pilai i bah ka tu por hadin ke jing yakhi ka sarkar long ka kelas ngap yangi klai ngi da ka jing tho long hal art liki demand jungi kata ka deka namta ka salary ke jongi but hakawai pat de ka de namta bat perki ka tulop jungi bat kawai pat ka job security jongi baka government he can take over ya ka service maka de ka essential service kajing don kam namta jong ki pat ba hi barok khoj ba shong hakane ka ri jongi ka jela ka jongi hi barok tingi i ka tu ka por long ka sarkar klak sap klak ngi ka jing tho ha baro art li ki demands jungi te ki ong ba ton makat kum ka jing tho li bangi ai sha sarkar le ka jing ban ki ko salary jungi long bakan long kat kum ka government norms ne ga taima tang ba ka sarkar pat ka ai ngi ha kata ka minimum wage te kat kum ka jing tho ka bangi yo na ka sarkar ka dei ba kan pen ki ngi anda ja kata ka minimum wage ka ba kat kum ka CTC jong ka CTC ka cost to ka company over 19,000 but kajing ka kalong kumni pat ondang ngi laap ngi la ya sya kata hadu benda kut ubenai dia ka kendai terik rung ka tulop ka jongi kendai spo terik tiki dan gi balong de different da ka jongi jongi yu tiki kendai spo terik irung barok ngi rung ka tulop jongi ti kata kajing perkhat long ba da kut nu benai tharai ngin sayo mo kata ka da kum nom no kata kajing trash dom ka jongi in yo tamba ondang ngi la yu i yakin ki payslip ki jongi ya kita ka jungrung jong ka tulop jongi hadu ngiru ngi la lengo bakum no ka ni ka management ka ai ya ka tulop hakane ka rukom namal ba chat kum ka jing yu andang ila pule ki payslip jong barok ki kini ki technician jong ki pilot ba jong ki ERO bangi la ka demand bangi yo long bangi yu tengi pet kamdon kanu ka similarity salo kata kini la ngim yo shu what even ngim dan shu kata ka seniority hapreng jongi tel utu bala trela mantala shpau la more than 10 years ma palat de ka shpau snem ru uyo ka jo ka tulap bat utu badang join haka ar hajar ar house nam ar hajar ar phau te kata ngiru ngi nakadang jungi ki union member ngi perkhat ngi ong ba to ngi kemen namanta kini ki bathamai ki member jungi namta ki staff ki jungi namar ba ki ki makna ngim dan hi kata ka jing bisni ki namakat kum kani ka market price menta ngi dot ngi perkhat ngi longi kemen baki habaki ki kata ka ki ka tulap ka jongki kiyo kata makade kat kum ka market price menta rei tang ba kalong ba kajing le siliang jong ka management ba kamdan syuk ka seniority hapeng jong ki batrai ar hajar nadu ar hajar shipau ar hajar pra bala trena du bas dangru kiyo ka ju ka tulop bat kini ki ba rung thamai to ngi poi kata ka minimum wage di hadian ka tu ngi nakaliang jong ki leader jong ka union ngi pull out ye ki payslip jong baro ki nong tray ngi la study ye ki then ngi lecture ki expert teban you what ki expert ru kim so hap kani ka rukom sam tulop jong kini ki management hangit jingsha ka sarkar yang ngi kala le bha jingsha kala ai tamak shlong na tang kata hi bak sarkar pad andak la ai kam la bantuklar ti ngi skwa ban pensyai hakane ka por long ba yo hale se ki paj ba ki perkhat ba ngi la yo ki demand jungi ngi la hun ngi la e ndai ka jing hun na kalyang jungi ngi klam ngim dan kata ka jing hun ti namar ba ngi ti takadaw na kalyang jong ka union ngi la ai kane ka shithi shaki different departments long ngi la ai shai jim sang ma isa jim sang ma ngi la ai shaki seng bhalang katukat ni nang tangi Aisha MD NHM ru tinggal ai nama ketang ba barok kintip ba kumnu kane ka management ka sam tulop yangi kalong ka jingli siliang ka babon what happening ki ba thamai para ba thamai bun kim kot di kata ka minimum wage te namar ba ka minimum wage kat kum ka jing batai jong management te ka poi kita ki khan riu khan yo haja tang ba kidon ki ba kiu tulop tang arspa ru kidan ba kiu tulop
kalong kajing pher kalong haduk kata ba kidan ki bakiu tulok tang aspa kidan bakiu tulok haduk kla haja ki kiu tulok te katu badi kamlong ya hap shu jing sha kajing fight ju kajing tho ka bang yo na ka sarkar ru ma hangni ngi la mention ni ki points ba hakane ka points you get kadon ka points bangi mention hangni ba halada kajing ya ki jongi kadai na menta tang na kajing tho ka bang yo kadai be tang na menta ki EMT ki pilot bat ki EROs te kini ki EMT kidan ki PG kidan ki PG ki balayu wat ki turu ki yo duna ka tulop ka jongki tingi kwa ngi man pan ka jing pensyai na ka management jungi kumno ki sam ya ka tulop hapleng jungi baka sarkar kala ayangi tingi ka jing ya pher wat ibn hapleng jong kini para batmai ru ki bayo ka bakiyo tulop pedeng ERO bat EMT ru kajing pher ka long bak labak shap kalau long shap nang khndo ma ka kom sam tulop jong kini te dalip kidan ki staff jungi bale ya kendu ban pan jing pensyai halor kani ka jing siu jong ki ru ndai ka management kamla bakan ai kata ka jing pensyai ka ba ngin hun ya kata ka jing i ba na bable ka jing ong jing ya iwe ka batai de kumwe ya iwe i batai de kumwe te long kam ya ha pen kata ka jing batai jong ki ti hangni ro ka ngamut ban shu hakne ba ka jing kalada ka sarkar ya ka kata ka pisa ka ai na menta jongi ki EMT ki pilot ki ERO ti kumno ba kani ka management kani ki support staff ki batrai hapo office kini pat ki yo lang ya kata ka facilities ka baka government ka increase baka ai kata ka additional fund yang ni kumno ba kini ro ki yo lang ya kata ka nganong kumno ka profit mon la ne ka ek ka bangingi ya fight ka ni tambah kitu bena office ro ki bakam ya fight kame hilang dapat ni klam yu ndai makiro ki kiu lang ya katulap te kata hi ngi mi pa ba aku ni ban batai ba karu kom seo ka kani ka management long kala long sebab palat kin wat bangi baro ki staff ki lak lumar lut karu kom ot karu kom yur kam long kam itu itau te long kamtam hakalan pisa kan dong kini ban ai kan jing pensyai kumnu ki pendan kami kan pisa ba ka sarkar ka ai yang iki staff batrai hakani ka 108 hakani ka service ka jongi ti nalor kataru suka ban batai sa kawai ba kidon ki kam ki kai ba ka management ka di bantrai ti long nakaliang jongi tingi long him suhun kan ye ka bejing le jo kan management fi ba kanis nam kim le hira long hakaba mantaru ya kan ne ka ba onda ka sarkar kala aya ka taru kadang le klumar bakan sami kan ka pisaru kam long kam la bakan yu takadang gi pas nan ya kan ne ka city jongi shaki head office badan sa Hyderabad ru kenam bakin ai ka jing pensyai hakanu ka dur long hakanu ka rukom kisami kan ka pisah hapreng jongi te wat bak ingi dei badi ban yo hok ya ka pisah ka badi ru ngim yo te ki ba yo ru ki balayo ru to ngi long kabiang hinam ta jong ki kat kum market price tambah ki bamyo pada long bon ki long diaw mo long ki members jong ka union ru long ki bon ki jingkeli ki baki phone ngi te sakawai ka liang ru ngi kwa ban batai ba ki don ki kam ki ba ka management ka di ban le hi kam tam kum ba ki la ya sign ya ka MOU ha ki por manshwa sign ki MOU ba ya kini kin nong tray jong ka 108 ki di ban yo ya ki quarters ti tang bang ilap ba ya ka bamenta ka dangwan ki sinam ki bon ki quarters ki bakisa kamlong ka bayu ki makim yo ka balong babyang ba ki wan ki let perform ka duty jong ki ne ki wan phai na ka duty jong ki kim kambyang ki quarters te khamtam shari bhai district ki dan ki katuk ani ki quarters te menta nakaliang jong ka union ni che ka initiative daladehi bangin wat quarter na menta jong ki te nama khamtam bun ki kit kadai ka ambulance ka ban yang satu tang nakada bom dan ka quarter kin habwan kin hab yang nang ni kin be ka case nang ni shadu shathe shapo boy long kam ya ha kan mar bale bat kat ban be ka emergency ka ek badi bandan hang the te masuk kerpat nakaliang jong akum ki MLA ki badan ha kitu ki constituency kidan ki kat tu kat ni ki MLA ki bangi ngila nakaliang jong ka union ngila phone ngila approach ki long ngi kerpat ya fiba penshim ya ka jingkit clear la ne ka jing khia mo long namanta ki brio jong ka tu ka constituency jong phi namar bon ki pat ba ki la phone yang ngi ki ong ba pa hang ne tengi don kam ya ka yu ki don kirang ba snong kat ni ru bangi la ya kran ni shathe shaki sharib hoiru tiwat makir ki ong bangi ru shani ngi long ke ni don kam ya ka ambulance te kom tatang nakadaw ba kam dan ka quarter nakat kum ka jing tho le ka ba ki asai na kayu ki di ban yang ki quarters ki kitang nakadaw ba kam dan quarter kin hab yang shani shalong long kam ya hap ken ka bananong po kan hab yang shabor ni hat tang nakadaw bom dan quarter te masuk request mo kum ki na bananong po ki MLA ki bananong po ki MLA wana sya po umroy constituency sya the long bakin shim khia ya kan ni ka kam bakin suthu ya ka jing jong ki pat ba sya the da sya ki nong
long shong jong ketu ke konstituensi situ bakin yo ya ke facilities baka sorkari ka labu tekin syem ya kata ka jingkit klik nak kaliang jong kini ki MLA ki badan situ tangkat tahi nak kaliang jong abang boleh sibot menno pi pha igini sti saka sekitanat bapero ya kan dia ngi pha menen kasngi ngi pha nam nen kasin maka tulop jungi kerung hak kendai spoterek hadin ketu ngi dan kambangin study shwaya ki tengi ma bengi hapet mo long kan kam kerung tengi ra ya kini ki payslip ki jongi jong barok khat ki staff ngi ra sya kini ki syaki expert shwa ira syaki expert syaki lawyers ki jongi ngi ra maki anda ki la study lang bat ki kum tu dan maki ru ki dang ong kam dei kam bakan long kum ne there should not be that kum kan ka disparity long ka difference kan kum de kam dei ban you kan kum ka jing pho jungi yang based on the seniority tam kam don syuk kata ka seniority wat ka management ru ka long kamla ban you what management lete ki dan ki staff na po PG long ka kum le jong ka management hakane de long nakaliang jongai jongi hingi ong ba ki try ban divide yang ngiru kataro kadega divide dan rule policy jong ki so menta kitu ki ba lahe tulop te obviously kin comment tamak kitu ki baret te long ni sutu kan kum le jong ka management kadebe katahi ban ra be ha pedeng jongi ba ka bangin ya divide kan maka what ki expert ki ong kum tahi kan ni baro kadebe seng halang ke baro khat ki ong kum tahi kani baru khat kadika policy jong company hi ban divide yang i ka union kan tangba kani kadika ngakwa ban ai ka message even cheki management ru kan kai ka ba phile long ngim sutana kan je kata namar balai phile ni so tho phin you will try your level best pin try ka level best jom phile kumno ma ba phin le ba phin divide yang i tangba kata fi kadika jing long unity jong ka union jongi pade kam long kan kumta so ya kata hi ngakwa ban batai namar ba mostly bun ki staff wat ki member jungir ki balik ya kendu banyak krem ka management ru long sutu ka jing kran jong iru i wan ra be ya kata hi ba katu ka union jong fi ka fight dang namanta long ka question kawan kin namanta jong kiru namal idan ki staff jungi ba ang bakile ya kendu ban ya kran yo na ba kata ka union jong fi ki clemention ni ta ki PG namar ha kani ka EMT level ki technician level ki dan R group kawai kadika ki PG ki bala lek extra lek pule sabar arsnam sapo Hyderabad ka lek extra training another 2 years ki PG nam ta jong ki te i nang te ki ang nabakngi ki ka union ni clemention hanak ta ki PG tama kita ki PG ru ki diki EMT hi te kadika management pada kan bakumnu bukan same kata ka tulop pin tapin ngin hak management ki ang banging clemention ya ki na ta kada na kategori jong kum ka kategori jong ki ha ka jing batai jong i ka long kum ta kum no be te ka question ka long kan ni kan ya ke management pada kan lada phi wan ra kata ka kategori hapdeng jong kan ki EMT bu PG bat uni u bamdai PG te balai pada hakatu ka shithi ka bang niyo na ka sarkar ka ong kumno ko ang ba ka de namata da ki field staff kata ki EMT ki pilot bat ki RO te kumno pada ki ni ki support staff bat ki management pada habak mention nang tu kumno maki pat ki kiu yo kan ka profits na kan ka ka bangi ni fight mangi pada ya kan ka jingkiu ka additional fund ka ba ka ai habak ka sarkar ka mention ka minimum wage ka mention tang namta ki EMT pilot bat RO te hakata kum ka jing ong jing iti is HR jungi nang tay pad yong kumta yong bangi claim fight naman ta kita ki PG teka kan ka jingkli kalong nam ta jong pi pade ken kumno pade ken ya kita ki yakini ki support staff at ki management pat pi pen ki kata ka tulap nakata ka profit ka baka sarkar ka ayangi ken ya kata ka additional fund ka ayangi ken kata ka jingkli nam ta ka management ken